Parlok ngapriang subha biang yepi syakane ka channel jonga. Ka video mata kasngi nganya tho khana syapang ka chung im chung uwe u mystery diang. Parlok sisen ladon uwe u mystery diang. Ubala temen karta ubala treshi tombha ha ka chung im chung u ha ka we ka shnongrit hanong kendong. Kikti chung u kilak kyo bat kikmat chung u pan ki jam nuot bha. Uta umestri diang ulah sina bon cat kicing sina naduk ki dewar yang haduk ki senduk ya breu rukum jo. Ulong ubreu ubabha mensiam bat ubom cuda kam keren pariak bha. Hanrei ki breu borok pat kila syania bha ya u. Te hakawei kasngi haden sau peu teli ki snem ki bala deb yang. Ubos chung u ulong ya ubah udai ban song thait no nakakam lane retire. Uta umistri ulak kongu bad ulak mencur bad ubala telot baru kabormet jeng u te kumta haswa bu un song no nakakam ubos jeng u ulak pa ay u kawe kakam kaba khadu haswa bu un song thait no pensiona yang asa kawe kayeng laong ubos kumta uta umistri ru ulak kongu bad ulak mencur kamen siam jong uta umistri kam cukhanyo mau ulak pendon kam da kidiang bha suda ulak ot ya kidiang bat ulak sa prek dendang utrang ban pendep ya kakam kaba ulak IT hau te haba ulak sa prek ya ka benta kaba khado uta umestri ulak kemen kamsiam jong u namar ba kala candep artan te kumta ha kaba khado kata ka yeng kala long bat kamen siam jong u kala kemen sisa ba ulak la sisa ban pendep ya kacing kwa ubos jong u te haden kato kene ubos ulak wan ban cengo ya kata ka yeng kaba ulak pha sina bat haba ulak yo i ya kata ka yeng mau nang ong ai shu namar ba kacing internet palat jong kata ka yeng te haden kata uta ubos ulak IT no ha uta umestri ya kawe ka box kabarin bat hapo jong kata ka box la don uwe usyabi rupa kane ka yeng laong ubos jong u kadai ka cing ai sngobha jonga ya phi na benta borok kito kisnem jong ka cing tre sitom jong phi te haba uta umestri ulak yo sngew kumta mau ulak suyeng sa da ka cing lengo ka sadam jong u kala kende hakaba borok kito kidiang kiba ulak dap on bat borok kito ki prek kiba ulak dap sah menta borok kala dei ka jong u kayeng kaba itnat menta kala dei ka jong u hakaba ulak sina da ka hok da ka cing ik bat da ka cing tre sitom menta un sa syong no ha kata kayeng hadu bakut no kisngi jong u uta umestri ha kacing kemen palat nang ong ai shu ya kata kacing le jong ubos jong u ya u te kumta nado kata kasngi terter haba ula simban sina ya ke kaba ki paramarcan kila pha sina ya u mau ula sina hok la kum kala jong namarba ula sothu ba kitiar kitar boro kiba ula pendon kam na benta ka berthei kan salong ka benta jong kala jong te kumta perlok habangi phai sya ka ching im la jong barok ki ba phila le lane trei da ka ching e na banta ki weipan phin salong lane song sa ru haka kumta tu da tei bha yaka bat tu da sina bha hiru yaka da ka hong kumta perlok ka kentiam chik sneng hang ne ka long ba ka ching tre sitom da ka hong kanwan ra ya ka ching chop ka bakrau ha ka ching im jung phi te tangkane hi kacing yetho khana chonga sngobha share like ba subscribe ya kane ka channel chonga khublei sibun